Ka road show ba 800 kilometer ka balapulang da Menteri dan Padu Kari Narendra Modi ha Bengaluru ne ka sin ashwa jang election shaka yeng dal ba taw anya Karnataka ka lakring ek pajba ka bon hasilantar ka lenti yai ka jongu ka kum ka kubor ka blayo lum ka jengkia jo ka jengyap na ka jengyakan at ha Manipur ka lakot shaka san pusawan pasdang wan phabia ka shongsuk shongsan ha Impal ne ka sngi ha ka bon tli ki yo ba ki dukan kelas dang wan plebia ka sarkar Meghalaya kelas dang ban alam ya kisamna puli na Manipur baru andi priungut kisamna puli ka jala ki ba puli Central Agriculture University lawan poi hakat ling sun Guwahati henden ka sngi hakawat ka bani kang jang ka jingwan yalam badan hadu arhajar khandai spa andi pui ngot ki baibet mai ka jingpang covid ka khandai hakari unta ka sngi kadba ka jingdan jang ki birang syak sumar kala hiar sakalai ko hajar sa pui ngot na kalai pulai hajar arspa lai ko arngot chisngi shwa Nongko dia terkemak siar haka Olympic haka jeng leka Javelin throw Niraj Chopra ulas dang ya ka Diamond Jubilee League mta usnam dak bajab sok ka Doha henden kemir